Te kumno biang kam? Ka biang bha, me tip ne me shaphang ka Lotus 365? Ai me shu sñiaw. Kane ngan ïathuh ïa me mynta shaphang kawei ka brand, kata ka dei ka Lotus 365 brand. Kiba pynïaid ki dei i Kajal Agarwal, Nawazuddin Siddiqui, Urvashi Rautela. Lotus 365 ka dei kawei ka company kaba la rim bha, kaba long active bha hapoh India naduh u snem 2015. Hangne phin tip shaphang ka cricket, football, tennis bad kiwei. Phi lah ban lehkai haduh 1000 tam ki game bad ïoh ki reward bapher bapher. Na kane ka platform phin ïoh sei kloi bha ïa ka pisa phi. Phin ïoh ki offer bad ki promotion na kane ka platform. Bad kaba best eh ka long ba phin ïoh ïa ka jingïarap 24/7 marwei marwei ïa baroh ki customer. Te mynta phi ïa lehkai mynta bad ïoh ki offer bad ki bonus babun babun kum ki iPhone 13, Royal Enfield, Samsung Galaxy S22 Ultra bad shibun kiwei kiwei. Nga la samjung me wan noh me. Kule. Abe me. Kule. Wan sait me patlun nga diang. Makla chome. Chome me phong wa chap tim. Oh, wada. Subang. Oh. Oh, wa wa. Lebe dosi. Jong. Sasi. Oh, ada. Le josi je wa jong yang. Em subang wa jong. Wa bler wa khunda chai. Chome, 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 chome. Chome kelang wa, pelar wa, pelar wa. Chome pelar wa. Maksin, maksin, maksin. Chome pelar wa tau. Chome ya kai ri. Ah, pelar wa tau. Weh. Ame sampre. Chir me khla khlen i ja diang tu mat. Me me wut. Eh, wut. Me thet la wa. Alau ya me thu bej mi kernyam ni asia biang ma deng chi. Abe mi pakem kulit bej me. Abe mi sa kernyam ni ya me siap. Mi ba mi kernyam ni. No thok teng ma deng pha thok ma deng no te. Siap le. Thit ma deng mi sa. Thit ma deng no to pisa ne jin no pisa ma deng le. Ni phai. Ma jawat. Ber ni phai semblar. Semblar ni ni ngapa? Ni. Kuat mi ngwai cham mi kuat mi thu bet ngwai. Ijri pa ban sma. Jawat res pada. Ngwai thu bet ngwai. Chot ti binyat baroh pha. Jawat ba. Ma le. Bas kon tu bas ba. Te ya thu lum te kala. Abe mi thu bet. Pla kan ya me thu lum. Ngwai thu bet. Mi khniat men i ya mi thu bet. Ya wan tela chot si par style ya wa. Ya wa si lam ne. Madan mi ngwai si par nga mi. Mai mi ngwai. Mai ni mi snai ngwai mi. Chi, aleu. Khong no, khong no. Ai ka chi pa. Sa sa thit. Ai no ta chi ya bia. Khong der li mi snai mi. Ai ta chi liang mi. Ai rat madar. Mi ma ai mi ma ai mi par nga ma ai mi. Hano bi dungun mai. Dungun no le. Blang ne me. Amoi. Ha? Blang. Ya nang ne la. Chei le binyet ya. Biang ka ang de share ka ang jinan. Le o. Biang. Sai no was par. Mi pun ka ang le the. So pun ka ang kan te pun ka ang rang septi re me. Ka ang ni na lung. Ka ang ni na lung ni na lung. Sai me. Par. Chu me. Ya lor wa. Ana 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 o. Yo kan wari ka ya lor. Me ana. Kame ni men lap men ai dor ni pun abak. O ka nem ai dor. Kang ting. Ai no le ting ka wat par wa. Ko rat kan te. Ai ni ai ni me. Mai mi ya mu na bichni nga mai me di par me. Mai na me me ai. Shim pha. Mai me di par me. Sngap sngap pha sngap pha. Habu ti shkla por hapor ïa thoh jong pha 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 khong ïa nga wan song doh. Ma khong khong re me mai par me snai. Ta da la ïa thoh sa shkla ta pha khong khong rat song doh. Khong rat ni mai me. Chicha. Cha. Le le sit ka jong phiah ne tharai. Jir mi nga le mai no me. Ta pha. Mui mi kang le na ret ha. Bring on. Sa pun kang re. Tam mi manyang nga me. Sa manyang re tu tam ka snem mui tam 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 chi. Ngwa ka snem mui thyndai. Ka ju rong piang. Yai. Sedang mui yang wang Alex lan ya re chu ya me. Mui mi. Hai kawang. Ei. Ei. Ngwa sunan. Kawang chong wi kawang. Kawang ngwa kang. Ngat sikla posong dok mui. Me ka re kana ka jitna di nga. Oh, ka dei ame. Me da mu sngi jine me sngi choi nga. Oh. Oh, sngi choi noi. Hai, sobang re mui sngi bru. Dus nga me noi. Dus ni sobang me bun ka me bru. Mas sngi choi me sngi nga. Amui mi na me no mui sngi. Amui hai. Ai me. Mui. Amui le. Choi me. Le pa amui choi me. We we me. We we. Ma man pha kan the abu pha mai pha mai. Jam ni sngi jam ni me ta chi. Tau me na ne ame me. Chok me. Stop. Oi. Chok me. Chei chei no chei no chei. Ma pynji pynji kare. Chai re. Chai re. Tau. Ji bang u le sha. Ada lo kan kino mai. Sha nan ji bang lo. Ko le sha nan ji bang lo kan the ko le sha. Mui ka ju. Hai me le lo kino hai. Lo kan ki. Hai rin thap. Hai ya. Ya rin to ya tau. Kui cher chapti re ha kita mut le na si arap ma. Wei ak bo video re wei. Chapti na me chi. Ya dan chpeng nan me. Sedap yuk sak nga me. Hai hai pas itu kya ko lisha. Misha. Hai pas bai hai. Eh, chis me chidu se le le ne me. Che kudu ra lem hai le lo kan kino hai. Long amin. Ai. Le le na le le ta. Pui nang sa pui ai. Ai, ti athat ni athat la cha chok. Cha lok me. Hai me ta, hai me. Hai, ke mare athat ngwa ke. Ya re ya me. Ai, oh that ngwa me ke the. That ngwa me ke the. That ngwa. Sdang mynri me mas tai. Dai dai sam buru me ta lok ki. Oh, le ne phi. Phi. Sumai tau me. Jeng ar nga. Ni kan the pa jeng jan. Ta. Pa jeng ple kan the mas tai. Hai me ya sam ya sam na lok ki. Jibat ar. Se sam lo no entra we kan the. Ki no lok ki. Ngwa kan. Ngwa ya. Ngwa ngolok. Ngwa kan. L O K E Y lok an. Like ngwa. Kidi wan na me sa me ya rat. Wan no. Ma me kina. L O C K Y lok an ki. Like that one. L O C K E Y lok an ki. Ya le le na le le. Lok A N D an K E Y lok an ki. Ai. Ke ke me. Au. Hat me. Mare mare mare. Chi bar lai. L O C K lok A N D an K E Y lok an ki ki. Chare me le to. Khing me me wat. Wah ko kare wa. Te khing me ta. L O C K Y lok an ki. Nai mi ngwa sa pura pak telun ni. Chok choi nga phang sa thar ngwa. Ta that ngwa. Ai bu la mare. Wan me mi la kop. Wan ni jan me. Ya ping thar. Chok ai ya me. Chok ai. Ana ana. Mui kira dam ti dam ti. Wut me wut. Mita chukhe me la rem. Lok la me mui. Ki ki rat. Ki rat. John Cena. Lok ki mui. Ki rat. Tribet mi, tribet mi sian ong nga nga le me mi da klan. Asnai pha. Stet re pha nui ani juk stet. Hey mui hey hey. Pha mare re pha. Ki me. Pha mare re pha. Pha mare re. Mi jiri la bra pha yu stet wana. Nai. Ani me he. Pha. Hai na ki. Asik par me. Chare me khwa shli par. Pa pynkidan me ngola snai la. Hai spar. Hai na pha hai. Ni ya. La lok mi sa. Lok ya. Ah, ktei nga ktei lok le. Ma le pynkilam biawan sama tangrang. Lok la ne. Dur chi. Lok la. Le nong le. Mei ni pynlok bara. Pynlok ïa bara, mei. Eh, wat jan la jong mei, wat choi tren. Ah, mei, mei tang khih ïa bara. Madan mei nga la sam jung mei wan noh mei. Kule. Abe mei. Kule. Wan sait mei patlun nga diang. Maran me kule, chok kynthei arabi chiap la rung hai khmat hai khmat. Maran me. Tong kong pong la kule. Yai. Ïa thngan. Kan la win la mynta. Di no la khih ïa tadi khmat. Mo ta pynkhih khih mala mala. Le shisha. Le shisha. Ai bola. Le kai rapi.